Sachisen nakaliang jong ka New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club ka khot ka wer ye pi ki pajba rui pej football ki badan se ki Thany West Hill District dan ki Thany ki Mamarjan kumjuru na kementa ki perlok ki badan se jengai kat bakila semua bahabat pinwan ban ai jing Christian na kementa ki jingele kai semi final fast leg ka ba on sa penlong haka new tarik banai besan arajar pusan haka ba on mi madan da ka minjurlang FT ka badai na West Hill District persya ya ka penok riwar FC kabadai na South West Hill District. Ka por bin kai ka long haka por RBJ South Pusan Janmit. Bat semua perlok banwan ban ajing Christian haka tei ka new tarik banai besan Arajar Pusan. Bat na kabenta ka buy tiket na ka sanpau tengka shi tiket lakin tiu sha ka prapau tengka shi tiket haka tei ka jingile kai semi final fast leg. Gi kemen perlok ba pinwan ban ajing Christian haka tei kisngi kum mensupen ken mau baka menjurlang FT kabadai ka tim na West Hill District ba layo ban mi madan ha ka arphuai tarik benai besau Arajar Pusan ha ka bakal layo ban le persya bat ka wei ka tim ka ba Klanbor ka ba dei na Eastern West Hill District ha ka ba ka menjur lang ka layo ik jingjob ha ka ba ka layo ban penki hadu tenriu teli ki gol ya ka tei ka ka wei pat ka football club ka ba dei na Eastern West Hill District bagi krimen ha ka ne ka new tarik benai besan Arajar Pusan ru kanang wanra ye ki player ki batbet ki player ki Klanbor bha ban yo ban yami manan hakate ka semi final fast leg persya yak peno riwar FC nga akermen ba pinwan ban ai jing Christian perlok hakate ge sngi nam ta kate ge jingile kai khlang kan long ka besit ka besengan na ka ban sakhi dal ki jong ki khmat ik te ki tem ki Klanbor ber artli khresibon